sengi utrai ka bakman ya pi baroh bat ngai kuble ya pi ki hab ki beret kerteng batyang tam ka jong trai nong pun jangi Jesus Christ te shwa bangin Sdang igni ka jingshikri jangi ngin le plang blay hagi jing Duwai kok pa jing bahamning yon hajan jong me try ni ka por ya ka ban sngongo e me can try nama ka jing dan kat ka jong me can try ya ka ba me can try mil apan la ingi can try kum ki khun hab ki beret can try ya ka bangin yo kalat ya ka ban shakri ya me can try ni ka por can try jisi be dan kat can try ki nongiashim bynta baroh can try but kum ju can try ki ba pet ya ka ni ka program ru can try ka teng Jesus Christ ni doi pan baroh amen inishim bynta lang ka Jingrwai ka ba nrio spa iwe nakaba thamai bat sanspa prapnrio nakabarim ki kome na salam ki khon ki lam shu jisu ki sindran te kim sha kinwan ki be no yaki u jisu kanrat u yo I u pet sngewbha u ang haki sha yaki Khynnah bakinwan hanga te hadian dengan ni Jingrwai ngakarpat I Miss Idahun Marwein benin penpule ngi nagaktian jong blay baru banbu haki Duwai Ki kome na salem ki khun ki lam su jisu ki senran ti kim shakin wan ki benoru yaki u jisu kenrat u yo I u pet sngewbha u ong haki shaya ki Khynnah bakin wan hanga ngan shem kum ya kita ban kudup haka syadam ngan long nong sumar ya kiruat penoti yaki hanga kido nutikin aikin songpat hari jingsai syaya ki Khynnah bakin wan hanga usobun khot sngewbha ya kita bun hajar pen ban kidang sa kanam jong u kim te kim pat I thu kak tin lay kim pat yo sngeu kak tin ai a sha ya ki Khynnah bakin wan hanga ki riu dum tu walam tu ring ki ben riu baroh kin bret ya ki play thao jong ki ban nget kak tin jong mi ben pau ya la de a u play ben I ha ki ka jing ai a khot ya ki Khynnah ban wan lot cha mi shwa bangan Duwai ngan plikat tu kat ni naga ktian ka jong blay ka bangila Wanshyiap naga Jingrwai sam ka balai psaw du khot ka ba kharwe du khat saw ikintien ki bo angkum ni ale phi ki khon to sngap yanga ngan hikai happy ya ka Jingiaseng tiang utrai u e uta u briew u bakwa ya ka jingim bat ubai e ban yo bon singi ba on yo I ya ka ba bha to sumar ya la uthliet na ka basneu bat Iaikyrmenhame tur jongme na ka bakran shukor to kenria ano na ka basneu bat to le ya ka ba bha wat ya ka jingsuk bat to bot ya ka tungin Duwai kokpa chungi babning long bkhoi kerteng ka jongme wan ka hima ka jongme long ka mon ka jongme ha khando babning drawing ai ngoi mi try ba mel dan ka bangi ba mel kor khu yangi hado kan khlama try ngai ngo ru try me bangi yo ai kan kalat baneseng kum ki Khynnah lingba kini ki online service try nga Duwai try bandan kat bangi try dan kat ka JCES try bad ikinong ket kam chang ka baroh nga Duwai try na ka bynta Nongialam dan ka Nongialam bad hinong kran ba la ban sam khtien ka jongmi hangi we pi we ba kum chu ri ngi bing la ban sha skor bhai khtien ka jongmi khia ro try ka ri ka chongi baro ka we ka badan ha padeng ka Jingpang uni khyang Jingpang try tupun khia ma me ko try to ma pi ki pop chingi baro na bai kini baro angong adam ma pan ha kerteng Jesus Christ uba try amen hakini ka por in poipat shikawi ka bynta ka bangin yo ban EP ya ka musical play ka kam awareness program hapo ka Jingialam jong I Miss Sancy Mawlong
Bat syah bangin pen iya kata ka musical play ngin kerpa de Iaikyrmenhame Wanswett be in hingi ke Jingrwai Kyrpang. Pakateng dan juga di kawa pernah kum kawa ba pernah long kajing suk play kaba job lut baroh kat bakanang slay janai pin banang slay nang daman kasgi janai pin ban liu chi lên ti la cơ chanda u blay xem ca chim suk suk chay ba u la ku lar ching suk ba janai tik bani jing shi tam ba wal lap keng teng ra pada ka ching it Upababning nginyashanya ha ular bandepha katki bayasha nyakin yon shisha lakar chanda ublay shamka jingsok suk chay kumba ular jingsok bajanay Cikmani jin shitam bawal lap ting ting lap hada kacing it ukpa bahabneng ngin jasanya ular bandepha katki bayashanya kinyawan shisha lakar shanda ublay Xem cơ chinh phong phúc đầy ba ula kula chinh sốc ba jana là bên tao cũng lẹ này. Saya kan iwan kacing yang aku jonga. Kaas na mga ada nak kacing pang mihsnam. Yung Sdang kita, kimdan siya kibajan baknya. Bagum juru. Kibahaye, kibasam, kibajujan baknya kilakian nga. Kalau lang briew kepentingan. Kalau lang briew kemampuan. Briew kaba pang badan kene gajing pang khasnya ong lam kiai ha dan nyok shite wachuan ocean nungdan lupa bede betul jumpa aduh aku semua belah dia Tuan hanga pi baroh bathat berpakia ke jingkit dengan penjam ya pi. Khot berat. Kadai itu. Syukur leban buat itu nongpule juga. Ada bersam. Wala dengan kacing kita bro. Dengan bersam buat. Khriam, shay panlan. Shay buat itu nongpule. Ini apa kesana kacing kau jauh. Wal kang syuk. Ada yang baik tak pun.
Ibril. Waktu itu jangan-jangan. Kenal. Yang dan kita ini. Kat ni kipat bak ke kentul ni orang dan kita. John, menurut waktu yang anak situ berkabur kalau minum anak. Nên cô gặp khuôn, cái chính nghĩa trong kho và kia lại kho, khi lên cùng cả bát sụp, từ lông kho và làm kẹo kho, cái cần nghĩ cần chỉ kho chỉ cầm trong kho. Yang tura yang nak Jingiaseng tu ya. Oh, but bah, oh bahaya problem. Yang aku briew. Bukan kan? Nak belajar kok? Yes, ini kita cukup lah. Briew sebagai top. Ini di pasti. Ini untuk pang Jingiaseng briew. Yang abang teri, kita Jingiaseng pang malah bahaya. Berkabang orang dan akan dipakai. Om dan nuru malah kiai. Abang cakap, try. Kadang mau bawa kiai.
bynta hakata ka pusum sibu. Ngalai ngalai ya roi try ikam kelaju Henry tu beli upang dari pun wajar kai nak shiter orang mesti nak udah pemilih buat cekti kau kenal mana aja cuma Aman. Tu menlongkuan. Kenapa lagi? Ini mengejar juga. Semang. Men om itu hanu buat deh ong yanu kembang ini tekan kami nak kia ini lu kembang menang ini dia yang ngatang kan di kau kia lit pedi ada dia hauling kau waktu aingu nak bynta ka jiput ka jong ni kat bakum ka bukum umuses ka banlong ka jiplai ki Habangi phai sao dong per thai nam sniu Jingiap lam I shir khai habanong rim u briew jingeliki tenju lanu kane kamit kan chai rempai kristan kiai Duwai habaya kalawe la pulam no baroh yang ini dapur halor lade Trani khot kacing ya nama klema mingimla ya ka perthai baroh kawe Iaikyrmen kalawe bun sin hi jujngai haki rong nong jing thame Rang yang kacing ngejongi Penkindu damai Henry Tu berkaya kari Balang leng oh Jingi runget kamen toy lada jingi kam Baba yu hakmat yen ai Habana ni ansalen hai Jingi kre haman
jing kya namat lemame ngimla ya ka perthai baro kawe Iaikyrmen kalawe putin itu chai name hagirong jing thame prang ya ka jinge tungi penken dame henrei ya Tapan ngila paisha bakut dang jong kani jing shakri ke jongi akan kapor dengan ai kublei ipi iwei ginang shim bynta parukum ju ki bapet ya kani ka program ka kerteng ke jong utrai nong pim jongi JCES baru tu blei unkur khu ipi Antang ngila paisha ba penwai kani jing shakri jongi akan kapor te shwa bengin yo ai katang ni rai ke Jingrwai ka ban rius pa sound ka bathmai ba sans pa prap khandai na ka berim Yaro piki khynnah baroh yujisu ubeit Yaro piki khynnah baroh yujisu ubeit Pat hadian kini ga Jingrwai nga karpat I masta bantan Wanswett bin ai ga jingkerku penwai Yaro pigi khynnah baroh yujisu bai Yaro pigi khynnah baroh yujisu bai Khynnah baroh yujisu bai Tungu pigi khynnah baroh yujisu bai Tuit pigi khynnah baroh bai Tuit pigi khynnah baroh yujisu bai Burong pigi khynnah baroh yujisu bai Burong pigi khynnah baroh yujisu bai Ini Duwai. Hakabuai no jogan gijing shakri ke jungi yame konrat. Tuda ai ke jungi ka berap biang ke jung try bolong no pedim jungi JCES. Ke jungi ba ke jung boleh pa. Lembag ke jungi slog jung mensim khoi. Kini lai huai kini shong sa lembat ngi ke JCES jungi hani Lumshyiap. Hoi ru lembat ke wei pat. Ki para khna ke shakri ke mani pun berap me khteng ke jung me. Hakani ka ri. Bas satlat saurang kani ka perthai. Ni pa ni kini
baroh teng try bolong nang pedim jingi Jesus Christ bynta bad hadu halakta. Amen.